Batisi TV, Lone Rashapi daga Frank Motors, Kajaka Dekali Gabatamai Junka Tata Motors, Halatko ni Shillong, Ringkat Baganet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakirdob Ying Jompi. Ka kena kabawan ka kerdan ka baningkong napdeng ka thop jang si phongot ni kitop ten ha ka commerce stream kadai ka kena kabawan na ka longieng ka badan hapdeng ka jingjinjar namar bo pa jong ka yeng ula khlat no ban ya kijing don kam jong ka yeng ka sam hab ban penbet penbyang da ka kemi jong ka kani kadai ka ria kharpran ka khon jong ka kong regina kharpran ki basang basa ha golf link kleshnong nadu ka por bakadang red hadu pendap-pendap ya ka matrik karia kala lek puli Hasin Claret Higher Secondary School nong mensong bat kala lek peteng ya ka kelas 11 but 12 Hasin Anthony's Higher Secondary School Shillong habe keren baka Batisi TV karia kala yutho bakan peteng biang ya ka Bcom Hasin Anthony's bat ka kwa banlong Chartered Accountant ka kemi jong ka kala yutho ba ka yakando shibun kijing ban pen biang kijing don kam jong karia namar bo pa jong karu ula khlat no bat kala ban pen biang kijing don kam tangling ba ka jingmi na ka bade dukan da kam ngamde pakhat bangan yo hi expect the bangan yo first position expect punya bakla haba top 10 the first I got to expect la ban khrea da hablam consistent na ban ong bhab khrea kat to por ne praganta khna to kam de ra khrea sa gunta sa khrea bhaman ka si kun khrea ta ka free ta de main strategy ne to hi minta first ngala Bcom kum tu kan try jong chartered accountant si Kemen ngai ngok shai uble so kemen bara pas dah khut dan I thank you ki phada ki west haskell ta hima ka jen trai tengah tristam hima adukan demo tristam hi dan ta pada rong ta ajinyo ngayo aduna ndokan kat lambiang hi akan yo tempat padam dan syo kaji jenja ta kapun hingga tamba ki yarap ki mama ki bahayang bahasam ki yarap